dia hari ke sing bom tanga don kindia tli ki mat ke bang la ban samat phi hagen ke sing ya ka ba ngi pe na ka tim ka jong play ka tu ni ki jing shisha ki bangi don ka ban tep khnang bangi la ban long ki Nongjop ban nga nge scam ba phi kwa ban long ki Nongjop ha ka jing ya ti jong phi kum ki bengen na mar bun chen la dangim tep ki jing sha usoi tan yo ya ka ban nyon ni yo ya ka ban le ka ba kwa ban le la ni kwa ban shukore ni daki but ke jungu la daki sur ke jungu daki jingya sham ha ke jingya anti ke jungi na ta kada hani ka ski ko mata nga ko ban ip kindiat ki mat ki ba ble bo do nu junga ban pet yakini ki jing shisha ba ni long ki Nongjop ka ban kom he la ri puli ha ka shti jong yones ning kong yones ko nong basan bat khot ka basaw bat ka basan ni puli kindiat yakini ki khot bible ka Bible ko ang yakini ba kita baro ki bla khanu blay ki long ki Nongjop tung ni puli kindiat yakini ka khot Bible ningkong yo nes ko nong basan ka khot ka basaw bat ka basan ngan puli ni ka por ko mi na ba ke ai baro ya ka bla khanu blay ka job no thiaw ya ka purthai ti ka ni ka long ka ta ka jing job ka bla job no thiaw ya ka ta ka purthai ka jinget juni ken wai ta bu job no thiaw ya ka ta ka purthai tang uta ken banget ba jisu long ukhon ublay kani ka long ka tien ka ba kong santam na kum ta juni ki binget ka bangi don kam ban su tho bat bangin tip ya kani ki jing shisha ka ta ka long kita ki bla khano blay ka tin jo blay ka ngani kita ki bla khano blay ki long ki Nongjop ki job no thiaw ya ka ta ka purthai te ka jing ki li ka long ka bani kong ka long hatu ni la khanem no blay ke ma kani ka we ban kha no blay ke mut ban pediang yu Jesus Christ kum no penem ban dan ya kata ka jing shem ke ba shimet la ne ke jing mat ke ba shimet ke jingi ya Jesus Christ ban kha na mun sim ka mut ban nget yu try ban pediang yu ha ka do no ban pan ma pi ki pop ke jingi kani ka long ka ba ka sinjam ka banding kong ha ke jing ya ndi jingi ba u try den na ta ka da la dangi tip la dangi su thu ba ni la yang ni la pen kha la dangi la slow tikna bayangi la pen kha no mun sim jong blay gum ba Jesus Christ ukren ha ka gospel jong u yones ko no balai sha phang ga jing kha sien bala dangi don ne ka ni ka jing so scam bala pen kha ni na mun sim ko bat ni long ki la kha sien bat ni don ha ke hima ga jong blay bat ni long ki khun ga jong blay ka kien jong blay ka ong ba ni long ki Nongjop na ta ka da ha ga ni ka si ka mam ta nga kwa ban pen ken mai phi ki binget ba wanum sha ba ki jing shukor jong soitan kan wan ye ke jing me jong phi ba philong ki bala sha rem le si phia len ti ha ke jing ya ti jong phi ki thmag ba bun jat ki ba phis ngo ba phimla ban le dal ri ken pen ken ma ke ni ka jing chi sha ka ta long ba ki ki bala khanu ble ki long ki Nongjop nan puli bang sai sin ke ni ka long ka ba ka tin ka dan bo ra ko ngum num ni ke ni ka ban ta ka bang ti ni ka long ka ta ka jing job ka bala job no thiaw ya ka ta ka purthai ka jinget juni ken ka tin be ka ong ka ta ka jinget ka jungiru ka bening kong ka long ba ni lapen khai ni no blay ba ni don yo blay ba ni don yo Jesus Christ kung nong penem ni long kita ki bela job no thiaw ka purthai ba na lo jo kata ni don ru ya ka jinget kata ka long ka bedon kam hadu ta pa hang ni ka ba kwa pen ken ma phi na mar ba shi sim lapen khai ni no blay ke ma ba ka tin be ka ong ba Jesus Christ mun sim jong blay udon ha ka do no jingi bat ka tin be ka ong ning kong yo ones kal nong basaw bat ka khot ka basaw ong la da utra ka ong ke ni tin ka ong ba ni long ki Nongjop tangin puli ha ka ni ka pol nong basaw khot ka basaw ki ni ki khot ke ba ka ba apostol yo ones ong ni ong ma phi long na blay ko khon hap ti phila job thiaw kita na ba ulong ba kham kraw ba happy ban yo ba ha ka porthai ka tin jo blay ke thu ing ka ong ba ha ba ni long na blay ni long ki jong blay u Chris udan ha po jingi ba u Jesus Chris ulong kham kraw ban yo ta u ba ka porthai tin na ta ka daw ka ni ka long ka jing shisha ba u Jesus Chris udan ha do no jingi ba ha ba u Jesus Chris udan ha do no jingi ken ma ni ka we ni long ki ba kham kraw ni uta ba po jing ulong ba kham kraw ban yo ta ba ka porthai oi ta ba ka porthai utaw long soitan ki jing le ki ba soitan wan ban yele ki jing jing par na dong pi ani ka singi la ngi tip in ki jing sha ba Chris dan po jing ni la ban job ek porthai bar ka tin be ko ong ki tin ka kitab jong ka kitab Isaiah ko nong ka ba san pu sa khat ka ba khat nyo ko ong amdan kita ki atyar bele persya ini ki ban man bahar
na ta kada ha kan si kan ni kalong ka wei ka ba ni don kam ban kin mau bat bangin tip ba ublei ulong na kaliang jui kin bi ka ong ha ka rom kal no pra ka khat ka bal life way ter ka ong la da ublei ulong na kaliang jui wei bala ban le persai na ta kada ha ni ka si ka ba ni don kam ban tip ka banin kong e kalong bangin tip bangilong ki khon ke jomble haba pisung thu ka pilong ki khon ke jomble yang kan ke jing sha ublei ulong na kaliang ke jonga yang hen ke jing sha bakam crowd ta boda na po jonga banu ta ka ha ka perthai balada pila don ya utra ha ka do nu jun pi pila ban kam kin ti ni ka tin ka bang don ki atiar ke bele persha ip ki ban man pha bon ki benge ki sha job na ka da ba kimla ban so thu i ni but bon sin ni sha lin shop ha ki ta ki bo jo ka jing dom dan ta ka da ha ni ke jan mit akan ke sing ki mam ta nga kwa ban pen kin ma ip ba la da ublei long na ka lian ju pi wai wala ban le persha ip ka ban ta ka ba ar ka bang kwa ban ni sama ni kalong ke jinget ni le puli ha ka tu ka juk de khat tan ning kong yo onis kul na ka ba san de khat ka ba san hi gi thu ni kong ba ka jinget juni kalong ka budan kamini kalong ka budan kam hadu kata ka jinget jungi kalong ka budan kam hadu kata ya ka ba ni la ban yang persya ki bojo ka jingdom ni la ban long kita kin nongjop anoi phin la da phim dan ka jinget ka ba scam la da phim dan ka jinget ka ba klan ninum la ban le persya ya kini ki eryong le ni kita ke jingile ki ba 1% ki jim jungi la ni puli ka bible la ni puli ka bible ha ke hebrew kal no ka khat wei ke khat ka ba life lighter ter ho ke ni kal nong ka crunch phang ka jinge kal nong ka khat wei paro ko wei ke ni kal nong jom ka jinge la ri puli ya ka tu ka le nong paro ko wei pinsham ni ka wei ka ta ka long ba baro ki breo ki jong play na do abraham ter baro ki ni ki rew kra jo ka jinge ka bible ni i ba ki don ni ki jinge ka ba crowd ka jinge ka ba scam ha ka kular ka jom play ka jinge ka ba scam ha ka tin ka jom play ka jinge ka ba scam how play ba khat ki but ka ni ka jinge ka la pelong ki ba kin long kin nongjop dan ta kada ha ka ni ka janmit ka ni ka sing ka ek ba kwa ban kin ma phi ka ta long bangi don kam ban pen klan ya ka jinget ka jungi ngan puli kinya ya ka ni ka tin ka jom play ka khat ka balai pulai ka small tanat ban puli ha ka ba uni nong tho ukraine phang ka ni ka jinget ya ka ba job no kan ek baro ki ba ile persha ya ki tong ni puli ha ni ka por ka nong ka ba khat wei ka shtish ki nong hebrew ka nong khat wei ka khat ka balai pulai ta ter wa ha ni ki ba da ka jinget ki la job no ya ki hima kila le ya ka hok kila yo ya ki jingkular kila set ya ki sintur ki sing kila plip ya ka bor ka ding kila light na ka serti white lam ha ka jingtro lai bor ki kila nang yo bor ha ka jing le thma kila ya pen pet yap ya ki pa ya pom ju ki nong wei ki kin thei kila yo pdiang ki bla yap ju ki da ka jing mi pat re ya ki wei la pen stom ba kim tre pdiang ya ka jing plat khnang ba kin yo ya ka jing mi pat ba kham ba ha adi ni puli ya ni baro ini iba kumno ba kin ni ki breu kila ban yang persya ya kita ki jing sha stom kila ban yang persya ya kita ki bor ki ban bar ki bele ya ka jinget ki juki ki bele ban pen trot ki bele ban pen du jin kermen ki bele ban pen spread ki bele ban nyom ki henry ni i hang ni kelong ba kini baro kila job da ka jinget na ta kada ke ek bang kwa ban pen ken mau ban ken tui ki perbenget baro la da pi kwa ban ya ek jing job la da pi kwa ban yai beteng ha ka ni ka jing job ka bo bleu la sedang ha ka jing juni ni don ka man long ki ba klan ha ka jinget e si pi la ban kli kum nu ngala ban yo ek jinget kum nu ngala ban long ki ba klan ha ka jinget ka bible ka hikaya ka shti jong pol shikinong rum ko nong bashpo ka khat ka bakhat niyo ko ang ka jinget ka ja da ka ba yo snow ba dia yo snow ya ka tin ka jong play ka mo pi don kam ni don kam ban yai besai le di da ka tin ka jong play ni don kam ban yai pen su thit ye le di da ka tin jong play ni don kam ban pen ngamil di ha ka tin ka jong play yang scam ma ki kular ka jong try dei kataken ke ba perlong ini ka jinget dei kataken dei ka tin ka jong play ka perlong ka jinget ka scam ha ka jing ko jungi nginum la ban yo ka ya ka jinget klem da puli ka tin ka jong play nginum la ban yo ya ka jinget klem da puson ha ka kular ka jong tra nginum la ban yo ya ka jinget klem da le bat ka tin ka jong play na ta kada la phi kwa ban long kin nongjop la phi kwa ban yai biteng ha ka jing job ka ba trai ula ai ni ha ka si jo ka jing penem kay ka bang ako nong kalong long ki baklan ha ka jinget tata kalong ka pinta ka baan ka bangi pe ni kasi pag ka pinta ka balay kata kalong
kasnam jong Jesus Christ bat ka tin ka jingit hu ka tin jong ka jing phla jing kasnam jong Jesus Christ bat ka tin jong ka jing phla jong ka jingit ike bang ngidon kaman ban le kalong ba ngidon kaman pen ken ma le di sapang kasnam jong Jesus Christ tadi ni puli ka kitab jing pen pau kalong ka bakhat ar ka jing ka kitab jing pen pau kalong bakhat ar ba ka khat ka bakhat we gitu ini ba ki benget kila job no ya uta unong show na ni uta unong budui mo daga snam jong Jesus Christ bat ka jing phla ka juki tung di pulihan ka pori ka ya ka benta jong ka tin ka jong play kong gum dia ka jing pen pawal no khat ar ka bakhat we henry kila job no maki ya namar kata ka snam jong tau khunang rod pa namar kata ka tin ka jing phla juki te kem shimla e ya ka jing em juki jen hadu ka jing yap ka tin juble ka ong ni bagi ta ki benget kila job no maki ya gamut ya uta syaitan ya uta unong shun ya uta belet don pon ha ka jim ka juki kumnu ki job no dagas nam ka jong khunang rod kani galong ka jing shisha bagas nam jong khunang rod kala ai ni ka jing job kin mau kini ka wei kini ka snam jong Jesus Christ kadang don ka bor hadu kat kini ka sing kani ka snam jong Jesus Christ ka belapan mi halor ka ding na kadang don ka bor panai ni ka jing job panai ni ka jing em na ta ka yang ha kini ka jing shisha pen kin mau na di ba pidon ya ka snam ka jong Jesus Christ doi man la ka sing ya ka jing da ka snam jong Jesus Christ doi ya ka snam jong Jesus Christ sumile di barobor da ka snam jong Jesus Christ pen kin tang le di da ka snam jong Jesus Christ panano ipi kumbaja hakapor ki jong ki kun Israel haka kitab Exodus kunong bakar ka baru ge thu ini ba ki kun Israel ki yo ya ka jing em ki yo ya ka jing light na ka jing yap ki yo ki light na ka na angel jo ka jing yap de haba ki de haba ki don hapo ka jing ka jo ka dikasnam jong kun lang brat ba ni kun lang brat kalong ulong Jesus Christ unong panim jong hab jong pi balaya ba balami pat na kam ta jungi tina ta kadaw ke ke banga kwa nong kalong ba kani kalong jing sha pen ken ma le di ba kasnam jong Jesus Christ kalong halor jong ha kasnam jong Jesus Christ kalong ha ka jing ko jong ha kini ki benget kaktin break ong bakila job no tang na kasnam jong Jesus Christ henry ka don kani ko kata kalong kaktin ka jing la jong ki kilong ki bapla ya ka tin ka jong blay kilong ki bapla ya ka jinget ka jong ki kilong ki bapla ya ka jing kular ka jong blay ti ladangi kwa ni ka jing job ni don kamban pet kumno ngi le bat ka jing pla ka jong ka mut ka bani kran ka ba ni pen mi nak shin tur ka jong ni hatul ni ju kran ni ju pla ya ka kular ka jong tra ni ngi pla tangi ki ba getting shot job ni pla tangi ki ba ki ba do jing kermen lani ngi pla tangi ki badum ladangi pla kum kita nganoi phi ngin la ban im gaji im ka job na ta ka ku ki binge ngin pet ngin kmi ba ya ka shin tur gujini ngin pet ba ya ka shin tur gujini kum no bangi kren ka bangi kren namar ba nganoi phi nak shin tur gujini kan mi ka don ka bor us thli jini don ka bor na ta ka ladangi kwa banya ka jing job ka jong try kadi ke ko wi bangi don ka man le kata kalong bangi don ka man pla ya ka tin ka jong play pla ka kular ka jong try pla ya ke ba blay la le pla ke bete ha ka jim ka jongi but ha ngile kunta nang scam ngini ke kamba ngin ya ha ka jing job man la ka si nang ta sa ka wi pat ka basa ka banga ko ban ni por pat ka bakadu ka takalong bangin yai ne ha ka tin ka jong play ban yai ne ban le ya ka tin ka jong play tadi ngi puli ya ka ni ka ga jo ka city jong apostol Yohanes ningkong Yohanes kalau nang ka ar ga khat ka khat saw tagi pili ya gini ka benta ningkong Yohanes kalau nang ka ar bar ka khat ka khat saw ko ang kini ngala tho api ko kikpa na ba phi tho ya uta balong nadu ka ba ningkong ngala tho api ko ki samla na ba phi long ki ba klan batta ka ta ka tienu blai ka sa api but phi la job no thiao ya uta busneo kakti jibri ka ongno ngan puli biang sai sil nang tu ha tu benta ka ong nala tho api ku ki samla na ba phi long ki ba klan but kata ka tienu blai ka sa api kata ka tienu blai ka sa api but phi job no thiao ya uta busneo kumnu ngla ben long ki nongjop
da ka ba yai ne ha ka tin ka jong play hang ni ka tin play ka ong no ba ta ka tin ka jong play ke sa hangi la da ka tin ka jong play ke sa hangi ngang scam in yu ye ka jing jong na ko an pen ken ma pi pang jong Joshua ka tin jong play ka ong ba Joshua hadin jo ka jing yap no jong Moses hadin ba play la shim no Moses play la say ya Joshua ban long nong elam jong ki khun Israel but ban long nong elam babu nya ha ga jing job play pen ken ma yu wong kum ni wong me don kam ban long ba klan ba shlur me don kam ban ri ban sumar ya ka hukum ka jong tra me don kam man ko Joshua me don kam man sumar ya ka kum ya ka bal ai me tong ni pili kindia ya kin ka benta ya ka ba na ko ban ai pin ka por Joshua ka no ko ban kong khat ka ban riu ter kini ke ka ba play ong ya Joshua wong ni wong pen climb bat pen shul bhai la di na marmen pen yo banta ha ni pat ba ya kategori bangla smai ha ki pa ju ki ban ai ki tang ba men long ba climb bat bushul bha ba mela ban sumar ban le kat ba kom ya ka hukum baro ba Moses shakri junga ula hukum yemi wat phaino naka shakaman lemni shkadiang ba men yo man bha kat shaka ba mele wat ai ba ka ni ka kitab ka hukum kan jano na ka shintul jami re men yai perkhat ya ka sinyas chingi khnang ba men yo sumar ban le kat ba kum ya baro balat ho aka na ba kum ta men roy hala ka linti bat kum ta men man bha kadi di ka tin ka jumble ka ba uble ula kren ya Joshua uble pun shlori u ban no wang pen klan ba pen shlor ban nalor ka jing kentu ka jumble ban pen klan ba pen shlor uble u ayu ru ya Joshua ye kan ka hukum kata kalong ba sumar ban le ya baro ka hukum ka ba uble ula ai how Moses but uble wang la da mele pangta men I ka jing job men long ba se so ti kai ka banga kwa ban kalong ba ladangi kwa banya ya ka jing job ladangi kwa ban long kin Nongjop ai ba ka tin job le ka ni sa ani ba bangin sumare ka ba bangin le ka anget scam ba ladangi le ka tin job le ngis taman board ya ka jing kai jong Jesus Christ ladang staman board ya ka ka ba Christ la hikai ladang staman board ya ka ba ka Bible ka hikai klampet ngin long be kin Nongjop ngin yu ba ngin long kin Nongjop angit scam kani kan long ka jingkar khui phi te shwa bangan penkut ani ka pon puli kindiat na ka stiu pol sha ki nong Philippical no ka ba ar ba ka khat ka kan rio kani ka khat ka ba ngakwa an puli phi ani ka pon long ka ba ning kong ka khat no ka ba ar ka khat ka ba kan rio da ka ba batrwa ka tien ka jingem bangan yo le buram ha ka sniu Chris bangan yo bangam shimla pet leno lemne tray leno nan puli sai sin da ka ba batrwa ya ka tien ka jingem upol kin uang ang ni uang nu uang bangi don kamban batrwa ka mat bat scam ya ka ni ka tien jo ka jingem bat scam ya ka tien ka jong play bat scam ya ka kular ka jong play khnang ba ngin yo le buram ha ka si Chris bangin am sham la pet leno lem ni ngin tray leno tik ta log ka tien ka jong play ka ba play bu ka do nut ka jong ha ka ta long ba ka baning kong ka long bangin long kin Nongjop ni don kam ban tip ya ka ni ka jing sha pen kin ma biang ipi ka baning kong ka long ka jing sha ka long ba ni long ki la kha na play ni long ki jong play long na ka liang jungi ni long ki Nongjop ka ba ar ka ta ka long ni don kam ban don ya ka jinget ka ba scam compare ke ba ja compare ke ba ni kendu pen scam ka jinget ka jong pi ai ba ka ni ka jinget ka long ka ba so thiet but da ka jinget in job no ya kita ki bor jo ka jingile ki bor jong sultan ka balai ke banga pen kan ma phi ka tagalong ka snam ka jong Jesus Christ bat kum juru ka ktien ka jing phla jo ka jingen yai kin ma ka snam jong Jesus Christ yai dwai ka snam jong Jesus Christ but yai phla ye ka ba ka ktien jo le ka kwa ingi bangin phla tungin kran om kumbangi kwa ben kran handengin kran kumba uble kwa ingi bangin kran ngin phla om kumbangi sngo kwa ban phla handengin phla da ki ktien juni ke ba uble kwa ingi bangin phla nang ta ka balai ka basa ka ta long pa ngin long kita ki ba ye sa ha ga ktien ga jong ble bat ki ba ye le ru ya ka ktien ga jong ble da ka batrwa ya ka ktien jo ka jing
itu ngini dua lang ngai scam hakan ke por ubleun ai phi ke jingai papila banong ki Nongjop man la ke singe ke jing jong phi in dua ru nam ta jong phi to ki bam pat sim na ma utrai de si pi ong na ya ha ke jing yang ti ke bau soitan la lin shop ke jing jang au soitan ula ula penjat ke jing jong ada phi kwa banong ki Nongjop pashu Jesus Christ kum nok penem khot yu ga do not ke jong phi kambiang ta ba phin tip yu Jesus Christ kambiang ta ba phila yu sngo chpang do Jesus Christ kambiang ta ba phi le ki kam ki ba bahal ni ki kam niam ke jong ni ndre don kam ya ka bangin mat u ha ga do not ke jong ni don kam man yo e ke ni ke jing pen khapat ke bang le polina do ka pastan khot yu ha ga do not ke jong phi ba ba phi khot yu ga do not jong phi od wan man penem ya ke jing jong phi hagan ke por tu ngini dua langan ke por la da phi kwa ban pedeng Jesus Christ pembut lang ini ke jing dua na din chonga but try Jesus na khot ime haga don ke chonga one haga men sim ke chonga na pai kmat chime mahap ikipap ke chonga para try Jesus haga ni ke si sat kho ikipap chonga but tho ega keteng chonga haga kitab ke jingem nado kan ke si nado kan ke tarik ba kan ka minute kan ke kenta lapin emyanga la siu spa nga da ka jingai hakas nam jong Jesus Christ try Jesus Christ naru ka ni ka singa long khon jame but na aingu eme but men ai nga ka ni ka jingjop ka ba mila kular hakak tin ka jame try hakin ka por ya ai me ka purom paro hakak tin jong Jesus amen but men boy nam ta jong phiru ani ka por but ya baro kitu ki pravne ki ba ya le se lam ba ka jingele ke jingtum ju ka jong phe ke ma ka ni ka wei ublei unom e no e phi ublei udran kat phi but abangi khot ke pa utrai u so pa utrai ujba ki chindoi ke chungi hallelujah trying at a dwai kirpangan ke pon am ta ki prabangit baro ki bayan ti lamba ke jing sha job le se na ka daw bangim tip ke jing sha le se na ka daw bangim don ke jing lani le se na ka daw bangim shimla bat ya ka tien jo ke jing pla lani yim shimla pla dagi shintor ke jing ya ke ek badai trying at a dwai kan don ke jing pen kala naru di ke jingme ki bengek kin staman kren ke tien ke badai kat kum ka mon ke jame try kin staman puli ke tien jame ban pasai ke jing im ke jong ke jinget ke juki bakin long ki basan hagak tien ke try ke jame patruang at a dwai ke snam ke jame kan pat ki ai bor ki ke try hapreng ke jingile hapreng ke jing pen shoy hapreng ke juki erion ki baki kin do try hagen ke jame an ke si mamta na kren ni ka bor ke jame kan tu ya ki ke try men le ke kamba ke try pat ken yo ya ke jing plat do ke jame be ong don ki ater ke bele persyak ni ki ban man bha ke try pangilong ki khon ke jame ki bla khot ke teng jame ke try hagen ke por nga da dwai bakin yu i ke jing job ke jame ka wei hadin ka wei ke try ni ai mi ke buram paro ku le shibolem ta ka tin ke jame bla mela ai ni haga kerten yong Jesus banastra ni da dwai pangapan ni paro amen doblen ku pi baro sai sin pat amen